Halo bro, Kumno phe klein hangni ngan pni phi Kumno pinchna meeting taka jong phi hi na uzum ti hangni ngan pni phi nangkong yai chwa ha u place au Chrome Google Chrome ti din phi yai hang to ti type hangni zoom ti din phla ban type zoom and then phla ban ai go to ka account jo phi ti hangni gan kani ka batho schedule meeting pi ko ban shna meeting jong phi gen ti yai hani schedule meeting klik hang to tak ti ama pe kalami ti my meeting to la dam phila ban rename kono ka content tinga I my meeting ti kani ka de ka por when kum to pitha to shubong ai shibet sin san beje ti nang to shi nice kan tama ti nang to kani passcode kini gi phi ko ban ai ka jong phi ro ka long hi ti shubong ai w ta waiting room to ti kani video on and then ni participant pa ye ka video ta pa pin on jong host ro on pan jong phi ro on and then allow participant to join anytime allowed lani phila ban kano phila kat ba choose ma ti tangkom to hi mute participant upon entry ti tangkom to hi den kum to ai hang ne ba tho save yai hang ni tok ti to kalami pm kani kan penga copy kani pai ka to hachwami is inviting you to schedule zoom meeting my meeting tum to ti kum to ti tangkom to hi phi copy na ni tok ti phi send shaki porlok chang phi ti tangkom to hi phila ban create ye ka phila ban shna meeting na chang ti tangkom to hi ko blai shibo nang ai karshaninga but share lem skiwe ma bye